Hadin Arbanai tambak New Trap Youth Council HYC Klapen Prai ki ying juki petwir ki belakano bekisong ki sa beain halum survey naiklen ke Deputy Commissioner East Khasi Hill District kakong RM kurba mentang si balang kalai pui terik naitung kalakot ya keren ni nongelam ke HYC ke Defense Estate Officer na Guwahati bat ke office jong USP Traffic Nagalang President juga HYC uba Roy Kupar Sundram habakran siklat patai kubur long Manakiliang Defense Estate Officer ulah pentip syakaseng bahkan weng hino ya baro kibriu kibudan hakate kejaka Henry namar bakate kam kadang don haying bisar nakiliang jongki timpat la belai pat nakiliang haying bisar kan saa ya kerai hakakhat kendai trik unailar bat detat hadu ketika sengi pakaying bisar kan saa ya kerai kin sapet bat lada ke Defense Estate Officer kimyo ya kerai nakiliang keseng kin sim daki weipat kisinjam nakaliang jong kaseng tentang singi lah yo ban ya kendu ya EDC hadin be ila pha ya ka jing pentep dan ya notice singi bahkan don ka jing ya kendu lang kadang kinong elam jong kaseng nakaliang jong di DC office nakaliang jong ka office jong Defense Estate Officer nanti no Guwahati bukumju ru nakaliang jong ka office jong SP akabai dei bat kato ko ke issue ya ka ba nakaliang jong kaseng ila shim kumba chupen kemau ke arplai trik jemang jong mentau senam kaseng hadin ba ngilalap ya gedindon jong kibriu ki besak bean yang te polum sorbi bedon kumba prapo hadu syespa tali long ye nakaliang jong kaseng ngilalet ngilashim ya kasenjam ka bangin let hi untuk jaka bat ban penpra lane ban be gitu kibriu ki besak bean hak tu jaka hoi ngilayo ban le ya kai ke badai ban yo bat ngilayo iru kata ka hadin bangi nakaliang jong kaseng ngilashim itu kasenjam ban penpra itu yeng kila ui nak kaliang jong kibor kulit kila pen hak kis dan kila pen ngak kis kino ilam jong seng abang kila hap panwan banlet apo police station la arsin laisin menta kila pen ngat yangi kumba yang alai teligi kis ya vice president bot secretary lai teligi kis haki kendon kiba fair jong ka IPC dewala kata nak kaliang jong seng kumba ngilarai ngomba katu kajaka kepada orang tu kerja kajaka ke penmi ya shibun ki kambean kamtam e ani po sorslong namar ngilap kumba kaseng galap bakari ke jaka ya kabang supply utrak sakeleng ke sorslong kawini ki jaka ki ba supply utrak sakeleng ke sorslong akaba ki donru kinong supply dan kita kinong di utrak ki ba ke balik syong lek sa ke jaka dang kini kisi ngiyo jingtep milayo ri kidur jong kibriu ki bami na ke jaka ki balik bandi utrak sapo surok bat kumju ra kiwi benta jong sorslong bat nakila amit pat kilek syong lek sa ke jaka hoi matla nakaliang jong kaseng hadin ka apply tarik ngim sim layo syu ban le irung tu kajaka namar ba hadin mangilale ya tu kam nakaliang jong keyboard district keyboard kulit kila pahara tu kajaka bangim yo syu ban rung ban mi ndrei kumbang ila ong hinadu ubasdang ngingi kwa ban yo I ya ka complete demolition la ne ka jing penpra ka bapura ka penkhut ya tu kajaka barok kowe ti ka jingwan ni kendu ka jong ni DC mentaksi ka de hadin bi DC ila khot yang ni banwan ban dia syong hakini ke jing eter bat hakini ke jing elang la pentip yang ni ke beningkong ya kalong ba nakaliang jong DO office na leo Defense Estate Officer ubadi try kani ke jaka kila pentip yang seng ba kumba kalong hi kumba la pentip mensyua bakadon kata ka kies la ne ka stay order ya ka ba ka court jong ka district and session judge nang ni na syolong kila ai ba ya kitu kilaingut kibri kumut laingut ki try jaka yak bana kaliang jo kaseng nadu ko bastang hingila ong baya kini ki laingut ki try jaka kaseng kam don jingtem ka kies kanya nama banle e ya mentang itep mangimla dek e ga jingkwa ba jing trang ka jong kaseng kalong ba nalor kini ki laingut ki don sa kumba prapo tuli ki long ying ki ba syong masa be an ki jaka yaki de ban pun khoi de ban be na kani jaka dek e ga ba na kaliang jong di office ki pentep yang i hakani meeting ka menta kalong ba na kaliang jong ki kwa haban penkhut kamut ki kwa ban penkhut ya barok kan kamut baya kini ki laingut ru ki ba syong be anya ka jaka jong di office ba kumju ru ya kini ki prapo tuli ki long yem ki bala lap haka jinglet ka jong ni ka jinglet jurip lang bat ka office jong additional district magistrate kepala pelong aktivis ni ti haka jingya keren kumba kalong himenta na kaliang jong di office ula pentip yang ni ba karai si put arput haka jaka jong kantonmen pikloi ban penpra pikloi ba wanra agi pu silom penpra simit penpra men step men sngi pim up ya ke ndri beli pat ikini gibriu ki ba pilat tip bagi syong bean ndri pim la beli e kada ko maki ki ai kalong ba kadon kata ka court order
Tina kalian jom seng ngim sim las ngap kawi kanong rim ka mengiang kalong ba ka kani ka jaka de ban kuat ka jing he jong kani ka jaka ka de 0.248 acres pambut ba kumba arp saw hajar square feet kani ka jaka ka tu ka jaka bro koi te ka jing kwa jom seng kalong ba haki hadir ka hak ndai tre ni dei ban yo i ba ya kani ka jaka ya kini gibri ki basong be ai ni jaka dei ban tempra bal ada nak kalian jong ka cantonment la da kalian jong ka di u kim sim kanu ka senjang la ni kim la ban le ke ki budan kam yim ban si ban pelong ya ka seng sa sin pat ban sim ki we pat ki senjang ki kham e hot ni la sha pengat ki kis ila sha pengat ki kendon rela nangi kwa pat ban pen khut la ne ban yada kham tam e ka jingrum kerthap jong ni gibri ki bangim tip ki wan e kin le se e ki bangi tip ki gibri ki bawan tang ban pen tho bria ka ni ka ri ka be ka jongi lamba ki kam be an ki jong ki la kalong ka kam khai drugs la kalong ki we pat ki kam sni bangim tip ki ba maki ki le an to po jong ni ka jaka na mar ban le irong to ka jaka kalong isai met hadu kata Tina kalian jong seng ila keren dak basha baki ong ingi ailat tak hadu ka khandai trip jong panai August namar baka kut ka order kan sami na kut hadin ka khandai trip jong August baki la keren du dak basha bakin sayo kata ka order ka bolong favorable yaki tingin up ya kata hadu ka khandai trip bala dak hadin ka khandai trip ni snow bana kalian jong ki kimla bende i ka seng kan salek pat sadak wi ki kam ya ka ba nginom sya namar ku makalong mentangi miok bandrung tu ka jaka ko mo ip namar bala set la khang lembagi bor pulit bakum ta ter dai la da hadin ka khat khandai trik hadin gani ka jinge kren ka bakila kula rahmat jongi ba khat khandai trik kin yo ka hukum ka bakin la banle ka bodon kam la da kim la banle kata la kim yo banle kata nimban si nak leng jama seng ya ban shim biang sakwi senjang banle ka bodon kam yangi ba karai ka bakakut kan saai gam deh ka khat khandai trik jong panai August ban hakata ka singi on sayo ya karai ka ba on hadin kata on sala banle ke ka bodon kam banle nama na kaliang jong ki kwa ba ha ba kwa aban pen khut ya kani jaka kim kwa ban pen khut tangi kini giwe ni kwa pen khut bro khai na kaliang jong seng ila ongru ba hadin ka khat khandai trik la da ja ba ka office jong di u kim yo kanu hukum na kut ang be de kini ki laingot de ka jing thrang ba ka jing angno jong ka seng kalong ba kini ki prapau tuli gi long yem ki ba shong be anya kani jaka ki bala tep ha Pelen barok kita ke DC office katip nama hadin bala ile ya ka survey haringkat bat ni office yung SP katip ka DO office katip bakini ki beri ki shong be an ta jing kli kolong balai omlak ban le e kini ngila ongru ya ka office jong ka ba ya ka office jong DO lawan mikmat ta CEO jong cantonment ngila pen pau lu e kiwi kita jong ba ka cantonment la da de ya ka jaka ka